kum kadak ka jing rakhi ya katai ka sikha jong te uri khrau jong kari chief secretary ka jalau ba PBO warji rengkat ki sarkar kenthop nadu ki pulet kila penlong jing pendeng sentiau haumot jong Mahatma Gandhi ba penyang khmat jong ka megalia sekretarian ka artarik urisau ka dik sinsuti haba baro ka wai kari India kum ka jing buram ya sikha jong kupa je benrio Mohandas Karamchand Gandhi yo bala tepat kum Mahatma Gandhi la ban chupan kan ma ba Gandhi lakha ka artarik urisau jong snem syajar praspa repokandai ha porbandar kanongret ka bodan Gujarat dai kani ka ju ka singi ba ka parthai baro ka wai ka rakhi kum ka singi ka jing senge ne ki kam ya umsnam ne ki international day of non violence